Kane ka dei kata ka ïew kaba ki longshuwa manshuwa, ki kñi tymmen, ki kpa tymmen ki jong ngi, ki ju wan shong die ha kane ka ïew. Katkum ka jingi bad ka jingpeit ka jong ngi ha kaba ngi im ïa kaba mynta, ngim lah ban mutdur bad ngim lah ban tip ba haduh katno ki don kata ka bor ba ki lah ban rah ïa kat kine ki maw kiba heh. Bad hangne ka sakhi bad hangne ka pawshai ba ki riew tymmen ki ju ong ba ngi dang lah ban ïakren bad ka dieng ka maw. Lada ka maw ka khia, hynrei ngi buh ïa ka da ka jingkren. Bad ki nang ban kren ka maw bad ka lah ban pynsting ïa lade, khnang ba ki briew ki lah ban pyndonkam ïa ka ha kano kano ka por kaba ma ki ki donkam. Ïa kane ka ïew la khot kyrteng ïa ka ka ïew u Kyrnah Daloi. Uta u Kyrnah Daloi u dei u nongseng nongdang ïa kane ka ïew uba dei na ka kur Dhar. Kane ka ïew ka don na ka thaiñ War Jaintia, Amlarem Subdivision. Kane kawei nga buh ka jingkyrpad ïa kiba dei na kane ka thaiñ bad kiba dei na kane ka raid ka muluk. To ngin pynneh pynsah ïa kum kine ki dienjat u longshuwa. To ngin ri ngin sumar ïa ki bad ngin ïaleh ban pynkhuid ïa ki, khnang ba kin long ka jingkynmaw ïa ki junom la junom katba dang neh dang sah ka pyrthei. Katno ka jingsngewtynnat ban shong halor jong kine ki maw, namar ki long kita ki maw kiba la long kum ka madan kaba ngi lah ban ïashongkai bad kaba ngi lah ban bam picnic. Khublei shibun paralok kiba peit bad sngap ïa kane ka jingïathuhkhana ba lyngkot ka jong nga.